Na Rympei U Hynñiewtrep, ka channel nabynta ki paidbah, ka Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ki khubor bala lum ki pulit ki lapentep uwei Bri U balatip kyrteng kum usagar negi ubasa Nehru koloni jong ka sorba Dehradun ulahap nakaraf ka ba usyong haka Wah Ganga Rishikesh Uttarakhand menshisni hadin bala sei u na lakit no u sha civil hospital haka baki doktor ki laong ba ulayap baroh lale no ya ka postmortem nakaliang jong senior sub inspector Yogesh Pandey ulaong baladan kumbahan rewut ki Bri U ki baladwan lang bat usagar siya mundi ki reti banle eka rafting yakani ka jingja layo ro ban ring video da ki Bri U paidbah kabala post tet bah Kyrshan social media ki rafting guide ki badan hajan kila persang ro ban yarap yo sagar bat ro andala seye una lale da ka CPR nakadaw bom Peit mat show